Sangut ki kertong MDC jong kaseng UDP mentakas ngi kalai phoi treku kelalengkon. Kila pendep ya ke jingtep kerteng na kabenta ke election sya ke ying dorbar jong ka KHADC kaban long ha ka arphoi treku rempang. Kitei ki sangut ki kertong ka UDP ki kentup ya Balajit Rani na nongpo constituency uba ADG Karbani na Omsning constituency uba James Liang na Mauhati constituency uba Li Bare na Jirang constituency bat ka Samla na Pishisha Marwin na Umroy constituency. Hakabaning kong ngapin pao ka jing sngowo ya ublay ay kenrat jungi blapula yang bangan poy hagani upor kali ka first time jang bangayo when file the nomination but ka kata thong ka jing angnut ka jang kade nga ngayo ijngay nakabenta ki kon samla ki jungi ki kon samla iba day ka laway jang beri bakajai bandrio jang kani kadang kathan ki jungi nga kum sa kon samla nga mi madan minta bangin yo banrat ding khong lut ki jing ki jinjanjar ki jing shem jong ki kon samla ki jongi ki longwi ki longpa baro ki bidan ha ko kini kali kejat riu ki jongi ka thong ki bening kong ka bangahi nga kwa minta kadai bangin penne bangin pensa ya ki ruti ki dustur ki khando ki syam Kesensyar kadar bat ngin penkhan shushu ya ki an hapo ke yeng dorbar thau an district council ya kata ka jingkali kadai ke kawai na jingkali ba nga ko benjuba ma jongki bangadon ke jingkerman kum kawai ka khon samna ka ban aireng persha ya kita ki bapiong ki senior politician ki senior leaders henry nga kum khon samna kum kereu kan thai ka ba marwe ngadon ke jingkerman bangin job ya kani ke election pada ke syang happy gipat ba shano pinjit bat yano habanga ke kon samla nga kereu kan thai ngami ngi gi kan thai shibut shibor ni mi menta ban ya kon persha ya ki khat arbor ngadon ke jingkerman ba ngin job menta ka kenti ba ka umroi sashisin ka bom kan sawa bat kalama kan kawe nang the play Kami boleh bawa labu ini minta kesini pemilu awan pendek jam apa district council di Boy district. Atas yang aku play di orang ba di Balawan ni di Balawan apa prepare di Senang apa Jirang konstitusi. Di kepadang kong ka thong mengibu kum ke parti apa ke Jirang konstitusi. Kedai bangin high mark Syaka jing bagi nongrap kila amat barok syakato. Jirang constituency being one of the kadai gawai naki constituency kaba buntam ki nongrap. De kamtam ya ka export potential jongka but financial aid bakayo na ko central but state scheme. Ni kwa ban pek penya ni kito. Artat te hatajuk ko port. Jirang constituency kadai constituency kepada border constituency jom dari Meghalaya de lengba ki kernet balaai na constituency jom dari India ni kwa ban pen shushu ya ka an 6 schedule hamtam ko ka jalan Meghalaya ke jom